Ngai ngui U Trai. Hakabangalaban yashem meni kindu biang barfi. Ngai ngui U Blei bo Blei ji Ukraine na gaktien kaba ima kaba dan bor ga jong u. Haus na marja ga kandai. Kabang idang dan ga kut apira jo ga jingduwai. Kadan ga jingkren ga jong Blei na ga kitab Isaya saufulai lenong ga khor ga khatlai. Hakabo Blei wang. Ngan trei we ban khang. Ngalas ngap bat hikai. Naganika Mynta juga ktien ga U Blei Isaya saufulai brokaway. Baru Blei Ukraine shibon ba ga jere ba ga jandiu snem arjar arpo. Barkaway nagabau trai ula kren kalong. Ngan le eke ke batumai. How arjar arpo ngidan shibon ki jingthmu trekam. Ke jingshakri ke bangi diban pendep. Henry kita ki kam jingshakri ke jingthmu bara ki khlem urlong setia khlem yo ban pendep. Namar ke jingwan jog to ka planned-demic. Henry ngiango U Blei bo Blei U Trai U snem arjar arpo. Baru le eke ke batumai. Honya la jingshakri Lyngba ke jingshakri ke la pathai khubor. Lyngba ke jingtho. Lyngba ki we par kilat pathai khubor joga ba Mynta. Ngila shakri na baga YouTube. Aingo U Blei na preng jabing ngila kendo. Lyngba ke YouTube. Bargilong kumshi para Mynta ka we ka long yen. Ngaingo U Blei haus na marjar arpo. Hagapor jong ka khangdam. Ni sdang ka jingshakri. Lyngba jong ka ni ka online. Kabangi ay kirteng. Ka evening encounter. Bana bring jomping ngila kendo akado ka jeseng. Bargila betengi ni ka jingshakri online. Nakabangi ay hikai Bible study. Mynta ka jeseng U Blei. Nanda shushu kanayag kipor ngile snok tiru ga jingduwai strategic prayer. Nantang ngila sdang rui ko online school of ministry. Aingo U Blei bat khub Blei shibon am da jompi baro ki prabenget ki shakri U Blei bat ki weipat ki bala dia snok ti lang ngila long kum ka wei ka long yin. Lyngba ga jikendo ba ka online khub Blei shibon da ga jingduwai jobi ka jing aiman sim ga jobi ka dia trei lang jobi nakbenta ka kam jo ga ïalap ka kam jo ga hikai ktir Blei ka kam jong ga shakri nam da ga jimpen emmi ki min sim ga ba kordor U Blei nang pen sle pi da gom phneng ga jo masi ba khot nagani ka kora pira nyai khub Blei snem thymmai vi bara to pinong gi bla ker khu ga jo trai pinang ya na ga bor she ga bor Mynta kumni pa ngin dan yigani ga wei pa ka jingshakri ka banginan ra yigi khubor jingjia ka pathai kibran diesno bar ka jingïathuhlypa ka ktien ga U Blei naga sharak jong ga jingïathuhlypa ka ktien ga U Blei ngin pek ngin tbe egde ga sharak jingïathuhlypa ka blong ka ktien U Blei banyo ina ga sharak ike jingjia ka ba ja ka pathai kane ka jingshakri ka banwan ra ike khubor jingjia kibran diesno bar ka jingïathuhlypa ka long kum ka prophecy review ka jing phaidien ban pe ike jingjia jong ga jingïathuhlypa ni puri ka ktien U Blei hagashiti ka baar jong Petros kalano ka baninkong ki khot khan reo adu arfuwe hangni u apostol Petros u yetho yagada ka ïalap ka shakri ka jongu bat ka kanhun jike apostol hu ka por ka ïalap ka shakri kani ka ïalap ka shakri ka mi nagada ka shem sim ka mat ka jo I ka shem joki mdei ka ka khana ka bagi thau nang siantihi kani ka shem sim ka experience kaba kila ya shem dalari kila yu I dalari ka buram ga U Trai ulum ka jimpen kaladur
bat kani ka ïalap ka jingshakri kaba kila mat daladi kadi kaba dan nongrem na kaktian Jo Blei wa Apostle Petrus wang khot khandai bat ngi dan ka kaktian ka jingïathuhlypa balak hampen scam ya ka ka bang ïalap ya ka bang la mat ka jingim kanang pen scam na ka kaktian jo ka jingïathuhlypa hakaba pide abha haba pipen sha skor ya ka kumbah ka syarak bating syane ka jaga kabadum kaktian Jo Blei kalong kum ka syarak haga jaga kabadum ka ba ai jingshai halor ka jingshakri ka ïalap ka jing trei ka jing mat ka jing shem ka apostle don ka syarak jong ka jingïathuhlypa ka balong kaktian Jo Blei ka ba kiyo jingshai kalong kat kum kaktian Jo Blei kalong kat kum ka jingïathuhlypa haga ba pitip shuai kane ba omdan ka jingïathuhlypa naga jingtho bakhot ka balong naga jimbatai gibrio ka jimbatai ubrio nama omdan namar omda kamon ubrio lawan ka jingïathuhlypa menuro henry gibrio kila kren na U Blei Kane gibrio kila kren na U Blei habara penki eki na umensi bakhot hakini ki khndiat singi ngai ka sarkar ghana kala khang iki ki jingïathuhlypa jingïathuhlypa shaban snem thymmai namar bagidan shibun ke jingïathuhlypa jengki ki pynkieng pesmit penkelumar ki patba bon ki jingïathuhlypa ke jingïathuhlypa ji ke khlem orlong satya kami dei bat ke ka syarak jong ka jingïathuhlypa lana ki priu ke Jo Blei lagalong manga lana ki priu Jo Blei ki jingïathuhlypa kabalong syabane ka ktien Jo Blei ka bamdan jesno jedei kadai bengin kentat mardor tingin tinju yet ika jingïathuhlypa laki long nem kat kum ka ktien ka Jo Blei lagane ka jingïathuhlypa ka bawan ka jim jompi shimet ka yega sem jobi ka balang ri ka nongba ngin yet tinju ka long nem kat kum ka ktien Jo Blei wa Apostle Petrus yethu ba ka jing ïalap ka hikai ka jingshakri ka jumu bar ka tim ju ki shakri Jo Blei ka por kadai ringkat bar ka jing yeshem ka jing mat jonki ka bakele I kila mat daladi bar ka jing penskem na ka syarak jong ka jingïathuhlypa ka balong ka ktien ka Jo Blei na ka tagadam ka banginang ya lentiyanu snem thymmai tungin ay pelit ikre ka syarak jong ka jingïathuhlypa ka balong ka ktien Jo Blei bangin pe ika jingjia ka pathai na ka syarak jong ka jingïathuhlypa ka balong ka ktien Jo Blei wat mare ban wat khubor na ki bri Jo Blei ayu gidan ban kren ke jingper pau gidan ke khubor gidan ke jingïathuhlypa gidan yangin khamlet na ka ktien Jo Blei dan ki bri ki mare na way bri Jo Blei shway bri Jo Blei na gawe ke jeseng ban yo jingïathuhlypa ban yo jingpen pau ni dan ni ka syarak jong ka jingïathuhlypa ke balong ka ktien ka Jo Blei yangin mare shakri ka ktien Jo Blei Laingi lap miet ban mare shikini ki brio Jo Blei ban sengap ayu gidan ban jingïathuhlypa ayu gidan ban kren halor ke jingjia ka jimjong pi ka yinga sem ka balang ka ri ka nongba pe yo ngi jalenti yo ngi shaelam bakala yangin khamlet shika ktien Jo Blei ngin poli ka jing shai Jo mersim aingi U Blei mar ka jing ai ka jingïathuhlypa aingi U Blei ki brio Jo Blei ke bula khot balong ki jingïathuhlypa jingïathuhlypa ki kren na U Blei bala penki da umensi bakhot ndai bi syukuran anta ndai bi syukuran kabami nagajing yo irangai nagi kren nagaji itopa hagajing penki jo umensi bakhot Jo Blei try say siga ba khaddo ki brio jo me ki beran ka ju I ke baname kiba yenga ka jindar ka jame ki sngo ka sur jame bar kiba kreni ka tin jame go try kat kum ka ka sharak jong ka jingïathuhlypa ke balong ka tin jame pa hake kardeng Jesus Christ amen ngine phai khndiat ban pe ye ke jingjia ki bala jau snem arjarat buar nagare ka sharak jong ka jingïathuhlypa ka tin Jo Blei kani galong kum ka prophecy review ka jingjia ka barengkong ngin pek ka jingjia ka baca hari Israel
Kari Israel kalongkum ke baje jong Jingïathuhlypa. Kaba peni ke betu ingi hangnungi dan Mynta. Kari Israel kalayo light luat. Ka khasau tiri ubrai me kasam ka khandai spa sabupra. Kalayo ban penieng kalama. Laga jong ke sarkar tanga ka shisngi la pendep ika Jingïathuhlypa Isaya. Hatoi gari la ban khaya ha ka shisngi. Shisha tanga ka shisngi kari Israel kalayo independent. Bat naduh bakalayo independent ki jiu ki larawan phabiang shalaga jongkari. Pitip ne am prabangek. Naduh shitarik benai September ajar arfuai hadu shitarik September ajar arfuar. Kuman ripo ngut ki jiu. Ki lawan phabiang shalaga jongkari. Nagi khandai paulai tuli ki ri joga pathai. Arpun ri hajar na pring jadi wan pai ki wan na Russia naduh baga hiar thma ka Russia ye Ukraine. Kharsau hajar ki wan na Ukraine. Kabamut sau po hajar ki jiu ki wan phabiang shalaga jongkari. Hau snem arajar arfuai ajar arfuar ki dei ki bawan na Russia ba Ukraine naduh baja ka thma. Kitab Jeremiah khanriu Blei wangan pha ki nong tong dok ha. Hari tangan pha ki dong be marat ban be ki. U Blei say ki Zionist ki ri ban khot ki jiu na kaleng ki jaga banan pha na shalaga jongkari. Kita ki bam trei ik ki nong tong dok ha ki balik kro ki jor ki banan pha. U Blei pha ki nong be marat. Ka Jingïathuhlypa jong Vladimir Putin ke Ukraine. Shibenta kari ban penher kran na ki jiu na Ukraine. Man penher kran ki jiu na Russia baganan paino shalaga jongkari. Kadang ka jipendep ye ka Jingïathuhlypa juga Bible. Hapo kini ke snem hari Israel election sansil. Kasin ke basau lala ban thau sarkar ka ne si snem tam. Dang ini ki khniat banai election biang la form ke sarkar ke thymmai. Haka arpu khandai tarik ubanai no pra ajar wala form ke sarkar ke thymmai. Ka sarkar ultra orthodox religious Jew ke banikom kiba bat perkingi kini am Jew. Na preng ju kini kini buka dik ban na ke temple. Hajru Salem hulu moraya. Mentala shimti ke sarkar. Naru sem ka kena spa kena usau ka status quo ka jinglong ka biasa hulu moraya jaga berang ke temple. Hapreng ke Jordan bagari Israel. Kisim Jordan Hashemite dynasty ki pet ya kani ini temple mau ka masjid ke Muslim. Hangne. But kini ki bedan kani ka sarkar be trei lang Mynta ka jelam ju Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kidei ki bri ki bakwa banwan ra ka jingkala haunu temple mau. Ki bakwa bantai na ka temple. Ni ka jipendep jong ka Jingïathuhlypa ka tian ka jong U Blei. Na ka pongshai. Na ka Sharak Jingïathuhlypa. Ka tian jong U Blei ka jirai bat ka ri Israel. Ka jirai bat ka ri Israel. Nangta. Ni chisho. Ya ka jingwalam ni kini ki. Masilot basau batalem. Bapen kre ban kenya sha ban te table ban pendep gi shakri ulum ha ka temple ni shibon gi jingjia hari Israel ki beran jesno ba ka Sharak Jingïathuhlypa ka blong ka ktien ka jong U Blei tar ga benta jingjia ka ban kong kabar ka jingjia ka jing nang pen kre e ka rinsan yele thma ha ga jelam jong gok magok ba ki ri ban ya senrap lang ban her thma ka ri Israel kat kum ga Jingïathuhlypa isikia lai pupra lai khandai oni gok umagok langit di babun bagadei ga jelam ban her thma ka ri Israel ga jelam jong unang yelam na Russia ban ya snok ti lang hani ka Persia ka bakaren ka ri Iran ka yung to gorma ka bakaren ka ri Turkey Lord put ka di ri Afrika ba shite ka ying nanta ka Gomar kini kiri bahak ke Europe kini kadon dia sno bat ki brio kini ki ba mi na kasingka jong unawa sapuli no semba jong nawa sapuli kitab Genesis ka kerteng ki brio ki la sapriang se ki priang ki kri kaleng jaga ki kalalong ginong sengshnong
Manusia tip dekat kerteng joki mentala tip di kiri ki kerteng. Ki baper. U Vladimir Putin hu thymmai Ukraine wang kani kadi ka Ukraine kadi ka jaga jong u gomar wang Vladimir Putin. Kemudian jadi Lyngba ke kurgajat jong gok magok. Kata ke jong ni presiden juga Rusia. Kemudian ke jing penkre ke rinsan ban thymmai ke Israel. Bagadal jen ke jing thymmai bena puri kata bisi kali pra. Kadai ban luti juluti ban kurup jing kurup. Namar kari Israel na warjar fuar ngi I bakala nangkiyo ka yok kot ba kiwi ki riba marjan jongka kila nang klem ka yok kot. Ha ka pathai ka Europe kiwi ki ri nang klem ka yok kot. Ka ba kari Israel ka nangkiyo. Nagada gadwan ke jing. Nang pen kre ka risan jongka jile tma bala Jingduwai du Ezekiel. Kata ka wei ke jing. Pendep susu ka Jingduwai jong ka ktien ka U Blei. Kabalai ke jingjia baru jisno baga Jingduwai. Kadika geopolitical shift ha Middle East. Ka jingkala ka sanhima sima ha Middle East daga jingmi jong u Muhammad bin Salman. Ka jing yang rasong jong Muhammad bin Salman u crown prince jong ka Saudi Arabia. Saudi Arabia kadika sunshar siem Saudi kawan kitin SAUD sort ka yang siem ka babat ikas sunshar khana hante uranus siem. Kira kesing ke balayap dom sing pemantau balak teman ula penkup bor yau niu Muhammad bin Salman kiang crown prince but au semadar pa ala pen kup bor shu kum prime minister bagi don shibun ke jingkala Saudi Arabia ke jing nang kiu ki economy ke jing klan bor jo ke Mynta kat ban pelong presiden Amerika ban wan hiar au semadar pa ban penrit riar ma ke jing nang trei bor juga Amerika ke jing donkam petrol begipat. Kaban pelong yo Erdogan ban khot yo MBS ban lek Turki. Nau donkam yo MBS Erdogan. Kaban pelong yo Xi Jinping sama arjar puan ban lek hiar syete. Ban ya kren kuno ban klem no Amerika ban jadi thi no daga weipat ndishu daga dollar. Nanda shushu kaban pelong pu ban lek yo kejat Hangti Saudi Arabia. Kablan pelong Emmanuel Macron ban khot you. Paris France ma ka jing'e jongkari. France rukom jo. Ka jing nang kio ka jing nang. Pau pen ring kio ka jing sunshar khadar ka jing nang. Pau pathai jong MBS. Kablan diesno bar ka Jingduwai jo ka ktien jo U Blei. Ka Saudi Arabia la tip ka Bible kum ka weni kiri jo ka sheba ba ka dedan. Kemudian kitab Ezekiel laifu pra kadon hikai bagi Mynta juga ktien ke U Blei. Lanang pendet ke Jingduwai ke ktien ke U Blei. Haleluya. Sakoi ke besar. Ngi jong ke jing nang mi ke jing nang kiu jong ki sim dari mingi. Ke kentup ke China ke India. Ke kitab jong Daniel ke tulis ke jing mi jing sim dari mingi. Kitab Daniel karwilana. Kadi ke ban pensiap tiang. Hakisi ke bakado yo merat khalau nong sosial ado ke partai. Daniel khabe sa busahon reka jing banana mingi. Bang na syate ke pengkuslayu. Kadi ke jing banana mingi ke jing wan juga bor sipai na mingi ke bakentop. Ke wei ke ban lam khamat bang ne deka. China. Ya ke balangai ke India ke rule ke bakrau hang ne. Nanda gani ke jesno bar ke kitab jing pen pa khandri lunong. On sathe ke pleng jimitar kawa yu pratis ka sarangat kawa yu pratis. Kan sarangat kawa yu pratis. Mentala jan kot sipo snem kawa yu pratis kala nang rengat au ar jarat fu agela nang yu I ka jing rengat kawa yu pratis balai ka rengat. Jimper bau khandri lo nang khar teter. Bau tau bahan riu la the no ka pleng jongu halol ka wa bakrau ka yu pratis. Te ka joga kala rengat no ba on yo kre e ka lenti ba e sim namingi kini kesi namingi kebentuk ke China ke India ke ipat kim sa sha pen ki sha hakini kim sim bamman ki belong kum ke jakot ban influence ki ban pen ki aki ban yalum ye kesi na kalen ke jaga jaga berthai kin to bi kesi namingi ban le shakathma armageddon kathma ba berthai ke ba khaddo
Kaban kut aga jile thma jong Chris lam le. Baka kanun sipai beneng. U Trai ke trai us im gis im. Kaniri ka las batil la ka pathai. Swaga juan ka jong Trai Jesus Christ. Ngilanang ii. Ya ka jingin rasong gis im dari mingi. Ka jingpen ibor jingis im dari mingi. Kantung ka China. Barki weipa. Kabasan. Ii ka jing pendep ka jingduwai ka jing ki palo ari Europe. Dan ka jing hertma jo ka Russia ya ka Ukraine. Ka jing klem ka yo ka khot. Ka jing duna ka boarding ka board petrol. Udang tu Nord Stream pipeline baju supply petrol. Bayan baga Germany ban supply petrol ki Europe ki mak jinge Mynta. Ka jing thai ni pipeline. Nan da ki wipat kadang ka jing kenang don ka jing ki phalo usem arjan at pulai. Hey Europe. Na puli ke khot ka thos pang ka thma arba gadan kot ka bla rimba. Ki shock wave ki banyalam. Ka jing ki phalo ba kendit ka sang ka banyalam shak thma arba gadan. Ka we ni ka shock wave ka din Russia ka we ka shock wave ka din Europe. Na puli da ka khot. Ngayo ajumato isibo ngayo iba matay ka sdang ja. Minang isibon ka jing kalah Europe. Kumingeli iyo snem arjar puar. Nini iyo snem arjar at pulai. Kabanang si ka jing pendep ka Jingduwai ka ktiam U Blei. Sa ka way ka ban Rio. Ngi ka rinsan trei balanang penkre sya ka rinsan trei jong barak klau. Jong Chris lamner. Bala penkre ben krum. Degi global elites ka bala tip kum ka New World Order ka agenda 2030. Ka Great Reset. Ka COVID. Ka juan ra ka COVID kari ka jingtmu. Ban yo daw. Ban reset no ka pathai. Ang kula Hashuwa. Unang ilam juga wali kemek faram. Baka niya kari ka jingkhang kim. Jong ka kabu. Ban pun orlong ya ka jingtmu jiki ban warra tayo ka sarka ko ka niyam. Kawai ka company ay pisating ka. Kani ka rinsan. Ka lumlang ginong ilam niyam. Ikinong ya. Sanhima sima ka pathai. Sikit jalang ka bakha sima jarar puar. Banang pun orlong ikimat terekam juki. Karo ka jalang dang siya dari Egypt. Ban sdang ki sibokum ba thymmai. Halor ka climate change. Ban yo ban pendep ka agenda matre kam joki. Ban pendep apo arja laipo. Karan ka lang Indonesia. Ban ikren ka CBDC. Ban kipat Central Bank Digital Currency. Kar kompanya bisa teka ka ban peniak tang nagui ka bank. Daw number jingkeng. Ka jingkali ka long hatu. Kani ka day susu ka program ban penpoy suka jing sensar barak kla. Ka ba annum la ban yedi thilam dadan ka sha. Dwai bu traw nang ajing shabing in smooth ya ka por ka ya ka ayom ka bangidan. Ka ba nyo ba ka ba khadu. Ka ba ngi ika jing pendep ika Jingduwai. Ni ika jing trei ka U Blei. Kay kita sam lo ka baar ka bergong ter karon ka dak jingkali kum ni ka ni ka sam jong Messiah. Kapala ruai du David balay gisim ki jabri ki ng sishaki yelom lang persya ibrasle persya iwa U Blei kiyong ni bathat no ika jing khomju karon ka jing persya ki ng sishar gisim ki hima persya U Blei persya yung Messiah ki kwa ban yeng persya U Blei ban ya halaga jong galinti Bali, ya laga jong perkhat, jing perkhat. Kani kawan naka matrikam ju syaitan ka jing pendegam syaitan ki nong sensar. Ban reset ke pathai. Ban penkut ke jere baru Blei. Syaitan tumu ban yo ke pathai mau U Blei juga pathai. Upandan kami ki global elites. Ki world organizations. Bali ki sim syagi yang persya. Dia mau syaitan penan kam. Bagasam baar ka basa kong utabasyong hiki breng undrukhi. U Blei usyong haka khet. Usimshar upanyay ka jing utabasyong haka khet. Indrukhi. U Blei upanyay ka jabri U Trai ka pathai. How samar jar po argi ibo Blei U Trai. How samar jar arpong ibo Blei U Trai. How ar
arjar puing Blei U Trai arjar Blei U Trai U Blei U Trai how arjar fulai un trei maruban khang ke jing trei jong Blei ngi ke jing trei ke jong Blei om baro ka bagi temu kinong sensar ki he spa ki khrau prakat ki pro jbing dalam niam ka shu urlong baik kat ka bagi mut maki em U Blei U Trai ban pen em U Trai nang baka metrei kam ka jo kris ka berthai ka belong ka balang dari ka metrei kam jo kris I Blei U Trai ka berthai Lyngba jo ka balang ka metrei kam jo kris I Blei U Trai Lyngba jo ka balang nama janga batwi ka metrei kam jo kris kris U khli jo ka balang U Trai nama ka metrei kam jo ka jing sensyar ka long ka terpeng ka jo trai U ya Trai lang U ya sensyar lang bat nga batwi ka berthai yang ini yang nang ya Trai lang baru khli juga balang hagajing penslek musibako snem arjar fulai kajing penslek U Trai kan nolo jopi yang ini ke bor kajing penslek musibako U Blei U Trai lama juga balang ka Trai kam jo ka balang kadiru ka bor sensar jo kris ka governing authority ka bor sensar jo kris ka bor sensar jo kris ka balang Halo ni mosiang nanti ke balang ki kherdap jagar jok kinumla. Iklesia kare ke jaga ye lumlang jiki beriyo mensua. Ketin geri iklesia call out assembly. Siok ketin balang ke ye lumlang ki khrap khrap ke projeng ban. Wanra ki ay gundom penya ke imlang salang. Ke balang kare ke jaga ye lumlang. Ndai ban pendap ikan niam du rukom. Handai ban ye kreni ki an jo ke ketin jo Blei. Ye ke ban penterikan ke man ke plan jo Blei. Ye kare ke perthai yang ini ye kendolang pemi di khot. Jo ke longi U Trai ke balang. Haga jesang la ban ye kren. Ye ke kam jo ke hima ke beneng. Ndai ke kam sani masima. Ndai ke kam niam. Re ke kam jo ke hima ke jo Blei han ke perthai. Ke balang kare ke bor sensar jo Blei. Ke bor sensar jo Blei ban peniar pur usam jo ke hima U Blei ke hima bakin jemasi. Haka perthai. Ke balang kare ke lighthouse ke ying tbe jingshai. Ke lighthouse apring ke perthai ke badum ke ying tbe jingshai. Ban tbe jingshai ke kare ke perthai dom. Yang tingshai ne marga jingshai U Trai ke lawan. Ke borom Trai ke lami pa. Kade ka prophecy review ka jing pai ban pe I ka Jingjia Ka Jingïathuhlypa ka Jingjia Ka Baja ka berdai ka berang sno bar ka Jingïathuhlypa ka ketin jubai naduh ka jing nangkiu jong ka jabir Israel ka map juga berdai Middle East ka jing khangdam juga Israel ka jing nangkiu ka yok ka ka jing nangkiu ka bubon ka Mynta ka jing don kam jigi kiri ka Israel Nandang Yesusho, ya ka jinang penkre ka rinsan jong ka jing. Pendep ka Jingduwai ka Bible ka jing maju gok magok. Bakini ki ri Arab. Ban herthma ka Israel nanda ban lute julute ban kurup jikurup. Yesusho ya ka jing. Kala ka sanhima sima Middle East ka bakta ikri bertai ka jing mi jong o Crown Prince Muhammad bin Salman jong ka Saudi Arabia. Yesusho ye ka Jingjia Ka berthai ye ka jing nang yang rasong ka jing pen ibor jing siem dari ingi ka China ka India ba kiwepan Yesusho ye ka jing ki phalo ar Europe nado beher thma ka Russia ka Ukraine ka bangin nang Yesusho ka jing pendap Yesusho ye ka jing nang pen kre rensa ka jing sha marat klau economically technologically politically religiously nagaliang juga niam nagaliang jong ka sanima sama nagaliang juga yoga kot ka technology Kalalong in place, banwanra ka jing sensar, pensuk ka jing sensar, naduh ka jing Trai ki drone technology, ki bor computer, ba ki wepan, ka jing pen kre rensan, ya ka jing sensar jong umarat kla. Bat ngi, ya ka jing Trai ka jong U Blei. Haka perthai risi ba khadu ngi ango yang nga Trai lang bat U Blei risi. Sakawai nga kalat banong, kabarang jing sno bat ka Jingïathuhlypa. Kasaskularity at jing suk, jong kiri hang Middle East ke lete esok bagi sira ka Abraham Accord dangsyan ka jalang harum ka Global Peace Summit halo jik Abraham Accord banang warara ki kiri ka saskularity ajing sok Muslim ka saskularity ajing sok on sapin scam haga berthai da ubri juga pop ukur Islam ler on per scam gejutang bagi babon on kitab Daniel khanar panyo hato kani ka saskular yete ajing sok on per scam no shen
Barara jingsok. Ki babun kiri ki kwa bandan jere bagari Israel maka khambor kiri Israel. Kanang khambor sige bakado. Bat kum ka balang ru yang nang khlan yang sige pamata ba jeng ban pendet ega mission jo utrai. Utrai ker kui baro. Ki bangai ki shakri jo blai. Ki khot akalongi utrai pi ki ban pat kala bamot. Nga khot ifi. Kala ka bamot no ngeit na gospel priang ne utrai Jesus Christ. Ia no aka pathai. Kan jaro bunuh ban khot kerpat. Ia utrai Jesus an penem. Jesus layak bakering pernah magi pop jopi. Latep ula job ga jingap jingtep ula mipa udang im. Ula pendu no ga jingap. Ula penpau ga jingim ga jimpam pot da ga gospel. Kalaga bamut ngeit no ga gospel. Ia no ga pathai. Jesus ïalap ga gospel to bangai dia pembaptis on penem. Haga sipen to kas ïalap Petrus ki pai ba ki apara kum dengan le. Petrus wong tepin kala bamut. Bat on pembaptis pi way pi way. Pini apariangi ika jing ai musim khoi. Kita wi asno ga jela. Kibla kala bamut, kibla ngeit ga gospel la pembaptis. La pini asno asga balang ga yaine aga hikai ki apostol. Kila naksan kila rang roi. Kala bamut ngeit gospel pembaptis. Yaine abat kanun ga balang pini asno. Wat ya krim jingsharai. Dona ga jingsharai, yaine ga jingduwai ga jimani ga shakri. Ga hikai ktin jube nangsan. Haga dosbo juga jingai ga jo trai. Pendep ega jing khot jo blei ni siga ba khado. Blei ger kupi baro nam daga buram jo blei. Ngina duwai ko pang da daga jing aingu eme. Nama ga jing la jingshakri go trai. Ka bangira shakri ngini shakri. Hanu snem botma smar jarat fulai. Banga duwai shibor ga snok tialang go trai. Fe ga jing shakri ga bangi dan go trai. Ya blei na do ga jing shakri jo ga jingduwai strategic prayer. Naduh ka jingshakri ka hikai thymmai ka Bible study. Ka school of ministry. Ka jingshakri na magalat pathai khubor ka YouTube ko try ka khubor. Ka nang sapriang ko try. Ka jingshakri ka thymmai ki prophecy review ko try. Ban review ka jingjia ka pathai. Ban isno ba ka prophecy ban pen. Tbe ia ka Sharak Jingïathuhlypa. Ko try trei du musiba ko nga kerkhu. Ye baro ki brio jame ko try. Ngadwai ki to ki bambela. Ren Lyngba jeni galan shakri ki bakaban kalama modno kin phashe me kenira ka baragin shakri na utrai ngare ki bangai ken roy ken san ka dosbo juga jingai iba pangam shitam ken yo khran ka shakho me ke drugs ki ken do drug ken hamno ki ken drill ka kya prano ken kutno ka jingdo ka jikado ka panga shitam brain cancer stroke but not kan kriano ki klai job he can khran ki tor job he can khran shadem job he kulong snam be khran take a bor ka jing jam snam u Jesus Christ yangi ka jing ban khya agam Jesus leng jo ya pigba pang mushitam e bor jing ban khya try ka long ka met jumpy ha ka ding Jesus Christ ka bor bertong bor se bakrai bara but not kan kriya agam Jesus ka jing ban khya ka jo try ka jeda jo le ka long pi bara ka jinggaru ka trei kta ka yo ka puli puthi tu mun sem gurun trei ban pen kre fi adu ne shambo trai ban im baru jonam hagar deng Jesus Christ amen blame ker fi baro kani gare ka prophecy review ka Sharak Jingïathuhlypa ka bangi tebe hakiji halor ge jingjia ka pathai bangi ni ge jing pendep ye ka Jingïathuhlypa ka ktien jo blei nangya snokti bangi ka nikala di shakri ngin se shami kendo biang ba fi yo usam thymmai basok obla kerku haga jindar ka utrai blei Abraham blei sak blei jacob on kerku fi amen